water. No water. Save water. Save water. Khublei shibun. Ban ai shuh shuh ïa ka jingsngewthuh halor ka jingdonkam ban tyngkai ïa ka um, ka ophis jong i Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District lyngba ka tnat PHE ha Ri Bhoi, da ka jingïatreilang bad kawei ka kynhun ki samla napoh ka shnong Bhoirymbong, kaba la tip kum ka Young Mind Official Group, hapoh kine ki khyndiat sngi kiba la dep, kane ka kynhun ka la pynlong da ka jingleit ai awareness program ha kylleng ki jaka hapoh ka dong Ri Bhoi District, kiba kynthup haduh 15 tylli ki shnong kiba don ha ki saw tylli ki C&RD Block, ka Bhoirymbong C&RD Block, ka Umling C&RD Block, ka Umsning C&RD Block, bad ka Jirang C&RD Block. Ha kane ka awareness program, kane ka kynhun ka leit ban pynlong da ki drama lyngkot ha man la ki jaka ba ki leit ai ïa kane ka awareness program. Ïa kane ka kynhun la ïalam da u Bah Isynei Hing uba dei u president jong ka kynhun, u samla Marshal Rympei uba dei u secretary, u Bah Mardondor Shadap uba dei u advisor, ryngkat bad kiwei kiwei de ki dkhot jong kane ka kynhun. Kum ban shu pynkynmaw, kane ka kynhun ka dei kawei na ki kynhun kaba ju leh ïa shibun bah ki kam leh isynei ïa kiba donkam ka jingïarap, khamtam ki longïing kiba duk kiba jynjar. Ha kane ka skit ka jong ngi, ngin pyni ïa phi ba ha kawei ka shnong la don arngut ki rangbah kiba sliang um, kiba ïaid, kiba wad ïa ka um ha kylleng jong ka shnong. Kumta kine ki nongshong shnong ki la sngew bad ki la pyrkhat ba ki shait don ki platform um ha ki shnong bapher bapher. Kumta ki la leit wad bad ki la shem ïa kawei ka platform kaba la rim. Kumta ynda ki la plie ïa kane ka tap jong kane ka platform, hynrei ki khlem ïoh ïa ka um. Namar ba balei? Ka jingjynjar jong ka um kaba long haduh katta katta. Namar um biang ka rukom pyndait ïa ki um bam um dih ha kata ka rukom kaba biang. Kumta kine ki rangbah kiba don hapdeng ka jingshitom ki la leit sha ki wahduid, sha ki khlaw ban wad ïa ka um kaba ki kwah ban dih. Hadien katto katne bnai katne snem, ka la don ka notice na ka liang jong ka department PHE sha baroh ki shnong ki thaw ha kaba ïadei bad ka skim Jal Jeevan Mission. Ka dei kane ka skim ka long ka skim ha kaba ki nongshong shnong jong ka ri India ki dei ban ïoh man la ki ïing. Namar na ka liang ka sorkar kmie ka la phah bad ka la ai ka order ïa ki jylla baroh khoit ba ki dei ban ai ka um bam um dih ha man la ki thliew ïing. Kumta ha kane ka shnong la don u rangbah shnong uba ïoh ïa ka notice na ka liang jong ka department PHE. U la ïaid bad u la pyrkhat bad ha kane ka por u la shim ïa ka rai ban pyrta shnong na ka bynta kumno ban rai da ka shnong ban pyntrei ïa kane ka skim. Bad u la rai ban pyrta kumne: Ko shnong ko thaw, lashai ka step kan don ka dorbar shnong ha ka por 8 baje mynstep. Kumta nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong baroh khoit ba phin ïa mih ryntih iwei shi ïing khnang ba ngin lah ban pynbeit ïa ka kam ha kaba ïadei bad ka skim Jal Jeevan Mission, khnang ba kane ka skim kan long kaba jop hapoh ka shnong ka jong ngi. Kumta sa shisien u pyrta biang: Ko shnong ko thaw, lashai ka sngi ha ka por 8 baje mynstep kan don ka dorbar shnong. Bad nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei shi ïing phi dei ban ïa mih ryntih ha ka dorbar ban ïakren ban ïatai sani halor jong kane ka skim. Mar kumta u rangbah shnong u la leit noh. Ha ka step kaba bud ki nongshong shnong ki la ïa mih ryntih, ki la ïa leit sha ka dorbar. Ki la ïakren, ki la ïa para ma ki, ha ka jingkren jong ki, ki la dap da ka jingsngewkmen ha kaba kane ka skim ka la poi ha ka shnong jong ki. Ha kane ka por u rangbah shnong ruh u khlem pynslem ïa ka por, hynrei u la poi ha kajuh ka por kumba ki paidbah ki la ïa poi ha ka dorbar. Ha kaba nyngkong u rangbah shnong u la pdiang sngewbha ïa ki nongshong shnong baroh khoit ha kaba ki la kloi ban pyllait ïa ka por ka jong ki ban ïadon ryngkat ha kane ka dorbar. Bad u la ai jingmut ha kaba ïadei bad kane ka skim ba u ong ba kane ka skim ka dei ka skim kaba la mang kyrpang na ka sorkar kmie ban pynpoi sha baroh ki shnong. Kumta kane ka shnong jong ngi ruh ka long kaba don bok, kaba la shah jied. Kumta ngi dei ban pyndonkam hok ïa kane ka skim khnang ba ki nongshong shnong jong ngi kin ym suffer lane kin ym shitom. shitom ha kaba ïadei bad ka um bam um dih. Kumta ha kaba ïadei bad kane ka skim u ong shuh shuh ba hapoh ka shnong jong ngi ngi don ïa ka VWSC, ka Village Water Sanitation Committee, kaba peit khmih ha kaba ïadei bad ka khuid ka pliah bad ïa ka um bam um dih. Kumta ngi dei ban ïatrei ryngkat ryngkat khnang ba kane ka skim kan long kaba jop. Ha kata ka jingai jingmut ka jong u, uwei u riew rangbah u la ïeng bad u la kren. Chairman ba don burom, kaei kaba phi wanrah, kaei kaba phi kren, ngi kum ki nongshong shnong ngi pdiang ïa ka. Hynrei na ka liang jong ngi ngi kwah ïa phi ba phi dei ban peit bha ïa ki paip. Kumno ban pynïaid ïa ki paip um, teng teng ha kaba ïadei bad kane ka skim don ki contractor ruh kiba pynleh torti ïa ki paip, kiba pynïaid kulmar khlem da tep bha ïa ki, khlem shu pynïaid, shu leh donbor ha ki shnong ki thaw, shu buh ïa ki paip na pdeng kper kumta ter ter. Te kam long kaba itynnad. Te nga sngew, nga kyrpad ïa phi rangbah shnong ba phin leh ïa kaba donkam khnang ba ka shnong jong ngi kan long kaba itynnad bad kaba shongkun. Ha kata ka por la ai jingmut sa iwei i rangbah. Ïa u rangbah ruh u la mynjur ïa kajuh ka jingkren jong uwei u rangbah. U la ong ba kajuh nga ruh na ka liang jong nga nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ba kata ka skim ka la poi, namar baroh shi katta ngi long kiba jynjar, hap ïaleit wad um sha krem sha kroh, sha khlaw sha ptap. Kumta na ka liang jong nga ruh nga kmen haduh katta katta bad ngi ai ka jingshakri bad ka jingïatreilang bad phi rangbah shnong. Te kumta u rangbah shnong u shim ïa ka rai ban pynbeit bad ban rai ba ngi dei ban ïatrei ryngkat ryngkat. Mar kumta u rangbah shnong u la pynwai ïa ka dorbar. Hadien katto katne taïew, ki briew jong u contractor uba ïoh ïa ka skim ïa kane ka Jal Jeevan ban pyntrei hapoh ka shnong, ki la ïa mih, ki la ïa sdang ban ïatrei ïa kane ka kam. Kaei ka suk kin hap ban ïa wad kumta ter ter. Ha kaba sdang ki khlem lah ban pynpoi ïa ka um ha ki tangki kiba ki la don. Kumta ki shem jingeh, kin hap leit peit arsien laisien sha khlaw sha ptap bad ki hap sah da ki sngi da ki taïew ban biang, ban pynbiang ïa kita ki paip um, khnang ba ka um kan long kaba poi suk ha kita ki jaka kiba ki la shna. Ha kaba khatduh ka um ka la poi hapoh kata ka tangki bad kine ruh ki la dap da ka jingkmen. Namar ka jingtrei shitom ka jong ki, ki la ïoh ïa ka um. Bad ki la ïakren para ma ki, kane ka shnong ka la suk, ka la saiñ lyngba kane ka um, ka la poi suk poi saiñ hapoh kane ka shnong. Kumta kine ruh ki la ïaleit. Mar kumta u rangbah shnong u la phone ïa u MR, u muster roll ba man la ki shnong ki don. Na ka liang ka government ka la appoint kum ki muster roll. Kumta u la phone ïa ki bad ba kin pyntrei ïa kane ka skim kaba kine ki briew ki la leh torti hapoh shnong. Ka ki la ai khublei kaba ki ïakynduh ïa u rangbah shnong bad u rangbah shnong u la bthah ïa ki ba kin trei biang ïa kane ka kam, namar u ong ba haba phi trei phi dei ban da tep bha ïa ki paip, ym dei ban shu ïehnoh ïa ki kumto khnang ba kiba ïaid ba ïeng kin suk, kan ym don ka jingthut ïa ki. Kumta kine ki muster roll ki la kohnguh ïa u rangbah shnong bad kumta u rangbah shnong u la ïaid la ki jong ka lynti. Hadien jong kane ngi ïohi pat ha man la ki shnong ki don ki khynnah samla ki jong ngi kiba ïalehkai football lane kiba ïalehkai cricket. Kumta hapdeng ka jingthait ka jingïap ka jong ki, ki sliang ïa ka um bad ki kwah ban sum ban sait. Kumta kine ruh kumjuh ki la wad ïa ka um. Kumta haba ka skim ka la poi shnong, kumba ngi tip, wat ha ki ïing mane, ki ïing skul, kumta ter ter na ka liang ka government ka la mang shipoin shipoin ban ai. Kumta kine ruh kumjuh ki la leit ha kawei ka skul ha kaba ki la ïoh ban sum ban sait ban dih ïa kata ka um. Bad ha kajuh ka por para ma ki ki la ïakren ba mynshuwa ngim ju ïoh ïa ka um kumne, mynta ka la long suk. Naduh ba ngi ïoh ïa kane ka Jal Jeevan Mission ka long kaba suk na ka bynta jong ngi. Ha kaba ïadei bad ka um hapoh shnong poh thaw ngi la lait ban leit sha ki khlaw ki btap kumba ngi leit mynshuwa. Kumta ki ong ruh ba ynda ngi leit phai sha ngi dei ban rah ka khubor sha ki kmie ki kpa ki jong ngi, para marjan marpa ki jong ngi, ba kim dei ban shu pom kulmar ïa ki dieng ki siej, ngi dei ban pynneh ban pynsah ïa ki khlaw ki btap, khamtam ïa ki tyllong um bam um dih, khnang ba ka ri ka shnong jong ngi kan long kaba pahuh pahai ïa ka um, ïa ka lawei jong ki pyrsa ki para ki jong ngi. Kumta ki la ïaleit phai la ki jong ki ïing da kaba kmen. Namar kumta uwei u samla u la klet biang ban khang ïa kane ka um, bad uwei u samla u la pynkynmaw ïa uwei pat, u ong, balei me kum la klet ban khang? Oh, u ong, ka dei, ka dei, ka dei. U la mareh, u la khang ïa ka. Te kane ka khubor kaba ha kane ka por kane ka skit jong ngi ka la kut. Te phi la ïohi kiba peit ïa kane ka skit ka jong ngi ba kane ka long kum ka khubor ïa nga bad ïa phi ba kumno ngi dei ban tyngkai ïa ka um. Ka um ka long kaba kordor shisha haduh katta katta. Ngi ïohi ba ki tyllong um mynta ki la sngap lut kylleng ki jaka lyngba ka jingbym pom ding pathar ka jong ngi. Don saw tylli ki point kaba kine ki samla ki la ïa ang. Ha kaba point kaba nyngkong ka long ba kino kino ki nongshong shnong kim dei ban pyrshah ïa kano kano ka skim kaba wan ha ka shnong ka jong phi, la ha ka shnong ka jong nga, ha kano kano ka shnong ngi donkam ban pdiang da kata ka jingïabeit lang bad ban pynïaid ïa kano kano ka skim kaba wan. Kaba ar kaba ki la hikai ka long ba kino kino ki nongshong shnong hadien ba ka sorkar kmie ka la ïohi ïa ka jingjynjar ka jingkyrduh um kaba haduh katta katta ha ki thaiñ nongkyndong jong ngi, kumta ka sorkar ka la mang noh da kaba ai ïa ki um ha man la ki thliew ïing da kata ka mission kaba ki khot ka Jal Jeevan Mission, ban pynpoi um ha ki ïing ki ïing. Kumta hadien ba ki um ki la poi, kaba kongsan ka long ba phi donkam ban tyngkai ïa ki um, ba hadien ba phi dep ban pyndonkam ïa ki, donkam ban khang ha ka rukom kaba biang, khnang ba kan ym long ka jingkyrduh um na bynta ka pateng kaban sa wan. Bad ruh ba phim dei ban long kita ba khwan myntoi tang shimet ban pyndonkam ïa ka um, hynrei kiwei kiwei ki para marjan ruh ki donkam ban ïoh ryntih ïa ka um, khnang ba ka jingsuk kan long bad ka jingkmen kan long ha kawei pa kawei ka long ki nongshong shnong. Ka phang pdeng kaba point kaba lai kaba ki leh hangne ka long ba kino kino ki shnong bun kiba shim kabu tang ba dei ki tiar sorkar, la ka long ha ka health department, la ka long na ka PWD department, la ka long na ka PHE department, ba ki nongjong shong shnong ki ju pyndonkam kulmar, ki ju leh torti ïa kano kano ka tiar kaba poi ha ki shnong ki jong ngi. Kumta lyngba kane ka skit ka pyni ba ki khynnah samla, ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki donkam ban tyngkai ïa ki tiar sorkar. Ngim dei ban leh pathar ban pynjot pynpra bad ki donkam ban sngewthuh ba kine ki dei ki mar ka jong phi bad ki mar ka jong nga. Bad ka phang kaba khatduh khatwai, ka nombar kaba saw, kaba hangne ki pyni ba ngi donkam ïa ka ban tyngkai ïa ka mariang. Khlem ka mariang ngim lah ban long kumne kumba ngi long mynta. Namar bun bah kiba khamtam ha ki thaiñ nongkyndong jong ngi, hooid ngi im na ka rep ka riang, hynrei ngi donkam ban nang kumno ban rep khnang ba kan ym ktah ïa kata ka jingduh jong ka mariang bad ïa ka jingduh, ka jingkyrduh um kaban sa long. Haba ngi rep ha kine ki, sha ki lum sha ki wah, ngi donkam ban phikir na kata ka tyllong. Namar ka jingrep ka jong ngi kan don kawei ka sngi, ka jingpom jong ngi, jingpom pathar ïa ki dieng, kan don kawei ka por, bad hadien kaba ngi rep ïa ka khyndew kaba don hajan jong ka tyllong, ynda la slap kan tap noh ïa ka tyllong um. Kumta ynda ngi kyrduh um, kaba long ka jingkordit kaba khraw. Ka spah ka phew kaba phi don, ka tyngka kaba phi don, kam don dor ei ei ruh em khlem ka um. Kumta ngi donkam ïa ka ban tyngkai ïa ka mariang, tyngkai ïa ka um, tyngkai ïa ki mar ki mata jong ka sorkar kaba ki ai sha ngi paidbah, bad ruh ngi donkam ban long ki briew kiba stad ha ka imlang ka sahlang, ha ki shnong ki thaw kiba ngi im, ba ngi donkam ban don ka jingsngewthuh jingmut, bad ba ngi trei ryngkat ryngkat bad ka sorkar, khnang ba ka long kaei kaei ka jingjop na ka bynta jong ngi. Te ha kane ka por nga ai khublei ïa phi ki nongshong shnong kiba ïohsngew ïa kane ka, kiba ïohsngew ïa kane ka kor pynsawa, bad kiba ïohi la jong ki khmat ïa kane ka skit. Kumta nga ai khublei ïa phi kiba la ïa shahshkor, ai khublei lem ïa kine ki members baroh kiba trei shitom wat hapdeng ka jingshit jong ka sngi, mynta 15 sngi lynter ngi la ïaid sawdong jong kane ka them Ri Bhoi, kumba ka department PHE la ka Jal Jeevan Mission ka la ai ïa ki shnong ba ngin leit ban leh ïa kane ka awareness program, kumta ngi la pyndep. Kane ka dei ka sngi kaba khatduh bad ka dei ka shnong kaba khatduh khatwai kaba ngi leh. Kumta ngi kyrmen skhem ba kane ka jingtrei shitom ka jong ngi, u paidbah un ïoh ka jingmyntoi ban ïohi ïa ka jingkordor jong ka um bad ka jingkordor jong ka mariang. Ai khublei sa shisien pat. Ha kaba kut nga shu kwah da kawei ka slogan kaba ngin pyrta ha kane ka por kaba ong, No water, no water, no water, save water, save water.